memtip yakini ki egeru yakini ke ktin la krendau Jesus Christ haunong sensyar ju ki jiu Nicodemus ubatip bahai ka anjo Moses bat balahi kairu ya kita ki riuniam jong ki jiu henrai hakabaya dei shaphang ke jing khapat nau min sim bat na ka umla ban sngutu bat umla ban shaphang habau jisu kren shaphang ke jing khapat ula perkhat ban ban ye ke jing kha nakado hagabau ong hatula bau briu unrung pat shapo ke kemi andau la temen ki jing mut je berkhat jengu ki long ye ke ege bakan jado ke bakan jabriu ke badan hagane ke pertai bar ke baktangkat kum ke niam garukom ke ki bau la yo jing hikai bar ke ki bau la tep pen ban ye kata ka ba udai ban tep ka ba long ka ba kenja men sim ka ba kta ye ka men sim ka ba kta ye ka jing im ka ba kta ye kata ka jing dei bat ublai ula long kun lung tip syapang gata dei halor kani ga nongrim bau jisuang dan kamban kapat yo briu na ka umbat na men sim bakut bat dei kani ka ktin ka ba yeng bat ka ba titru sheki babun ba ki briu hat saudong jongi kiba kila bandon na kaniam garukam kila bandon halage jong kaniam kila ban pendep ye kita gi anjo kaniam garukam kaba kilale kila ban long bala khai ki hekta kaniam garukam kila ban long kila tip hai ke dustur ke culture bat ye kata ke jing peniat jo ke kaniam garukam kaba kikidan henry ha ke ji day bat ublay kimpat shom la snautu ha ke ji day bat ublay kim tip hak bay day bat kata ka jing kano men sim ka jing kala ka bamut ka jing pedang yo jiswa ka donut ka jing im ka batmai ka bor yo men sim bakut ka bor yo ka ktinu blay ka jing im ka bay day biang kat kum ka ktin ka jo blay kilong matla kilalong ki bakalut ki osngau ndre kim shampang bat kitip ndre kim sngoto pen ban hakani ka por ka kubor ka wan shapi hakani ka khalemat sange kendiat bat puson kali ala day hatu kani ka jing tip jonga ka jing le jonga ni ka niam garukam ka jing sngoto ka jonga ka yalam si shai nga shabeneng ngadon ka jing suk bat ublay nga sngoto ike bukan jamin sim kali ladangan yap ngan lei shabeneng ngalayo jing map neki pop jonga ngalayo yakata ke jing day ka imbat u Jesus Christ ngalayo yakata ke jing map ki pop ke sang jonga baro balada ke jing kali kalong ompat shom latikana pentikana ne ke step letbiang ban pulena Yohanes lail nong khot ban neng kong teter puli ya ka ba pin sngotu balada kumno pidan kam ban pediang ye ka jing kapat nau min sim badaga naga bod yo min sim bakut uba wan ban pen kendu i ka pop ye ka hok ban ka jing bishar naga bod yo ka ktinu blay ka balong kata ka syarak agelentia jopi nagata ka bor jong ka jing pen baptist haga ka bau jisuang tau banget on pen baptist but on penim nagata ka bor jong in sim bakut ubala yakaban pen temai ka jingim jopi ban tiat men sim ban wan ra ya pi si ka jinde ba imba ublay lada kumno pi don kam haga ni ka por kadai kalat am ta jong pi ban pediang bat badong atrai ngadon kam yeme nganam kwa ban yap klem u Jesus Christ nganam kwa ban im klem da yekendu ya u Jesus Christ kumunong penim kamen toy ke spa ka pau ladai kamen sim jo pi om shom la penim kamen toy la da pin yo ya baro
ki jing don kam ba dia baro ki jing kwa jo pi pen hun ya ka ta ka jing em en re la dau Jesus pat don ha ka men sim jo pi ha ka jing em jo pi la da pin pat sham yo Jesus ku mo nong penem pidang long hi ke ba duk tam pidang long hi ki ba kod tam pidang long hi ki ba don ha ka da ka jing pen rem jong ka pop de na ma da ka dau Jesus ong hi ki jiu ki ba là wan ban ngay cho u ong u tao bia le ka pop long brau cho ka pop Henry u tao brau ya sa ya sa haying handau khun ya sa but day alor ka de ka nong rim bau ong biang yau tao bau khun la palai ki long la palai de shisha kan ton kam ka jing palai ka ba dau Jesus Christ ka jing ma bi ki pop apostle haga kitab ni apostle la kren bom don ke jing pen im hano right now Jesus Christ ba ke jing pen im ka dei dau Jesus Christ but tang gata u Jesus hi wang ngalong ga lenti ka jing im ba ka jing shisha don ba wan chok pan rei tang danga ban lei shebeneng ban yo ke jing kapat da ke jingle jong ka niam lam ne da ke jingle jong ka hukum da kita ke jing pendep ye ki hukum jong ke jing penem da ka bangi kinyangi kram ki sumari ke sngi sumari ke sabatan ki sumari ke jingle niam ki sumari ke jing odd share ki sumari kita ki jingle jongi bangin yo jing penem kata kana man ra ke jing penem ka jing penem ka bau jisu ai hangni ka dei ka jingai how Jesus Christ ba ka jingai how Jesus Christ ka pen im yo briu naga pop chogu they halor ka ni ka Bible kong Jesus kren na bau blay ra I ka ta ka tai ka bertei ka bau lai ki noi lo kun bala kamar way bau we ru bangai hau onam jot shu henre un yo I ka chingim bam chukot na bau blame sham la pa yo kun se ka pertai bau pen rem ye ka pertai bau pen rem yo nong pop bau pen rem ye pi yang em henry ba on pen im ye ka pertai da u ba on pen im ye pi yang da Jesus Christ u tau ba ngai ha u on pen rem henry u tau ba ngai u la rem lupa na ba sham la ngai ka kertai u kun u blai bala kamar way kani kalong ka kubor ka babhanam ta jompi u jisum shom la wan ban pen rem ye ki pop jompi shom la wan ye ka ban pen jot no ban bishar no ban kan tait no le ne ban len themau no le ne ban kan tait no yapi na mar ba pi le ita ka pop em wan ban lum ban lang wan ban khot wan ban map wan ye ka ban pengsan wala shim no haladi ye ka da jingrem ka bau dei ban yap hading pna bon pengsan ye pi wan kanang na ka banta jong pi ba pin yo ya ka jing penem wadong ba don shu ba it yang henry jisu it da ka ba wan kanang na ka banta jong pi wan kanang na ka banta jonga bangin yo ya ka jing penem dau Jesus Christ kani kalong ka kubor babhana ka banta jong pi tu tip no bau Jisu ulay yap na ka banta jong pi tu tip no ba pidei ban kapat na ka ba daw man sim tu tip no ba pidei ban ngai hau Jisu ban ka jing map jong u kan long ya pi tau blain kar khu try being a tuai kar tenga jome ko Jisu begitu baro ki badan kam ye ke jing pen em kin yo ki badan kam ye ke jing kapat kin yo ki badan kam ban shem ye me kin yo mentai daw men sim ba ko yan pen kan du I ka pop ka hok ba ka jing bishar bat kom ta ka jing pen em kan long happy menta bat ka jing pen khia ba ka jing suk blai kan san shara ka jing em jo pi ha ka kerteng u Jisu ngaduai amen.